Hello perlang, pialong kumna. Ya klangit bro. Dia kanya ke story mata kedai pangkoi ke kente. Kaba abiu samna lejong. Hadu bahkan dayap sendan. Ya lejong ru. Balai ke Ja ayu. Pet haban dakut princess ngotu let. Ladan hakawai ke senang. Kebai tenat bah. Kesenang kababun. Kiwa kiso. Barang ta senang. Rasa kawai ke kente. Kababah beriau. Kabatip sengi bah. Kamdai ka kentay kabawan na kalong yang kabarus pa. Na kabadok. Kabasubyang la kabyang. Itay kentay iba kerteng ila. Ila ilong ibriyo. Iba jajay ba. Iba smart basting ba. Ijulit trailing ka. Bat ka kemiya. Ijayarap. Bansyat ya ka kemiya. Bansat yang. Bansat jan. Bat kibriyo hasnong. Kijuang. Baka ila. Kalong kabriyo ka bahaman siyam ba. Bat kabriyo. Kabadan akor dan buram ba. Bat ki juang ba no brio wa poi ba ka ila di brio badan bok ba ila sa tang mat ka kemi jong i ukpa jong i ula khlat nadu ba ila idang ret kumta ila irap kam ba ya ka kemi na dong sedong ile yang bat ka kemi saluam ban trai ilong i brio ba tristam ba ka ila ka kwa banit kai bat ki parlok henrei ka jinjinjar kam ailan ya iban kemen banet sobha bat ki parlok lejong katip ya ti kamram lejong wala kataru ka ila kam juun kam jutim ya kajing em lejong ka ila ka kemen bat ka hun bet ki ka ba kayo wala idei tang ibaret ru hakawai ka step ka ila ka shamkai harut wa war ukan sai bat kumta marsan war ukan sai ilai la kemen bat baru armut kia shongkai lang hang ta harut wa kun sai long bri ubaslur ubajajai bha bat betbet bha man siat marat bat ulong brio ubabha bha usngap ke ka ba ke ila ka kren yu ka ya thu khana ya ukun sai urkhia bat wai me siam bet ya ila man kapor kumta ila ismutanat bat shongkai bat ukun sai dai bau bah brio dai bau ruspa hanrei de kamansim jung ukan sai kaba pelong ye ila mas ngo ye smujan yu ilai yu kan sai pitep kan sai dangadan bat pm ngam ju kwa balanya siang mas ngo shngan mas ngo hun ba kamansim dangadan bat pi ukan sai urkhia uang dia haba ye dia sngo kumta hi ila irkhia bat bara arngot kietip bakia ien mat keliang nadu dang red kumta kia shongkai slam ba hang ta harut wa bat baru arngot kis ngutanat ba banyak pulut por hang ta hajaka kum le shai kun sai uyarap kidieng ya wei temen hasnong uyarap le kai kun bat ya kabrio ba si sumar hasnong ukun sai daudan bat ila ulong kum mukulong usngap akana bayathu ila upalet jengmut ba ke ka bai ila ikran kumta ondau kun sai ula poyeng uperkhan menshwa por ba kidang ren ukun sai bat ila kia ju ba kijula kai lang let khwai lang liskol lang bat kumta ter ki be kitab bali hajan wa bat kia le ban kem dokha daka kitiru menta lakil ahepan ki shongkai bet hang ta harut wa hakawai kamiat kat bai ila idang wan na luam ila di sha bamja andai la dam isyong bat ithan wei jindeng yo konsai dakis nam ila su yota ujindeng na bantau konsai ijet lai teli kirong basau de ka jing sngo ka jing iet badan ma i yo konsai bayong ka de ka jing ia ba isngo ba ka jing iet jong konsai kan sa job khamat ka jing iet jong i balia pan de shapang ka jing iet bakhuat ka jing iet basha jong i kan sai ila than suki jai ba bat ibu jing doi artan haman sim jong i kumta hakawai kamir ila kandu yo kan sai hang ta harut wa baki jus ngotanan ban kandu ilai ong yo kan sai wan khaman jan se
ukan sai uwan ilai ong kabrip ki khmat ukan sai ong ke ilai ong kabrip sia kum tao ukan sai u kabrip bat ilai pendeng yau tao jing deng bathan ma i daka jing iet kum kadang bai iet bha yau ukan sai ong la long ban pen ilai ong pet kin hoat kum tao ukan sai u pliet ki khmat u yo i yau tao jing deng wang ani ila itanat bhau ni jing deng ngam pa jiu i menuru kum tao ukan sai ubat baru pet sai u tao jing deng u kudup i ila wang kubli shibon mo ba iet kum ta hakata kamien ki song kai hajan jong ta kawa ki pet kai ki khnyang me ding ba hair shne stai pat kata ka jing song kai jong ki kasngot nat ba bas ngohon ba kamen siam jong ki bro armon ka jing shai jong banai ka pantha ba ya ka dori ila baro ki sup ba hasnong nin jong ki ru ki sup ba dan jing thod ai ki kamen ba bro arngon kumta hakoi kasni ki brio ki tam ka drum hasnong bat kumta baro ki nong song snong ki la yami lon pat la song thu badon ki ai ko wasnio bala ja Warriors of Soha, one way brio wong kinong lutia ki la poi stand hasnong with ni me, brave ki don sons of the haklau village, la don bayu and i ki protect our home. la dangam bakla ki mut banwan balutia so asnong jongi menta ki dang don padeng khlau ban yada yala ka jong snong ni dai ban nech tu sa khlau bat penyap lut yaki boro kumta kasnong kala jit lut yaki samla banlet banyale bat kita ki reus niu ukun sai ru ula sha jit banlet banyadai kasnong lujong onda ukun sai ula yathu ye ila sapangata ila ikhamyam isyeng ipet sa ukun sai ong ngasawan phai biang sa phi nai tiang pin up em yanga phim klet em yanga bu ye kumtai ila isim khakti ukun sai badi pen kta ya kangap lujong ukun sai badi ong lada ka parthai borok kawe ya phi kan klen ngam klen ngan up be ya phi kumta ukun sai bat kinong snong da ugurup kilet yang ta khlau namal ka khlau ko bahe bha bat ka barpen bha ila pat nado kata kasni isu up be lanu ukun sai imwan phai man kasni ila yarap kami ka kmia le chalum bat ondala jan miat ile chawa bat shong hang ta chaka basi shong kai bat ukun sai isu anra ka ja basong hasla man kasni namar ukun sai ubang pelat ban bam ka ja beshat ila isyom bet yang ta muroi man kasni kenja jar perkhat bet tang ukun sai teng itnum muroi teng idwai herijom bau blei unya dai ukun sai katsa bau udon kajing ai am jong ila yokun sai kala slam bha lawan ka liur lawan ka terang handrai kajing up jong i yokun sai ka khlem sangya ki parlok jong ka ila ki ong la biang nai ap su ka tao kun sai ula yam la dau dang imru la yo lok sawai kasnong kumta kita ki balet baru kun sai ki lawan phai padon ki boong ukun sai ula syakyam hakinong lutia don ki boong ukun sai ula pen don ki boong ukun sai ula yam stu tau on sanya tangeno ila ikram do jeng kerman kami ila kasus neng bai ye ila nailong khon kumne pisubun jeng mo jeng berkat tan kumne te pinsayo pang kamet jong pi kanum shan kanum khlan lada kamen siam jong pi kalong kumne susanya ben halat jong ngin khon sanya be ya kajing iet ka pa pi ai sanya ben ha ublei ba pi ju duai man kasngi ila par impes ngap shu ke ai ka ba ka kemia ka ong namar ila ngen ke ai ka ba kinong song snong ki ong bokon sai ulayam isubun jumut jum perkhat ba imbiang shu ka thia ka dem biang shu ka bam ka di bat kumta ila kamet jung i kelas dang bantalan ki kti jung i ki khnyu ba hakapor bi isu jan banya ru imla ba kataru ilet be chawa hakata ka jaka baki jui songkai badukun sai isong be yang ta merui bari ong halajong ila kular nga banwan phai biang
Kumta ka kami ila ka pet ila ka latiang ka lakuslay kaya le I bat ai bam sibun pantia ba handai ka jingmut jang perkat jang ila ka dai tang yu konsai. Kumta hadin arsnam one way brio uyai asnang ki jan jong u kila jon utau brio ula thait ba kumta ki nong snang ki supet bat ki lingo bat utau brio udai konsai ula light ban pet laki kiti ki nong lutia bat ula yat jaki kijat banon pai sesnang le jong kumba sisnam I uyat kijat ula sa thangan la sa dat hakimaran ki baper handai duduk masiam uyat ben wan pai bet sesnang ke ai ka ba ai masiam yu konsai de ujing deng ba ai ila ya u utau jeng deng wai masiam ba yu konsai banon pai biang sesnang nama kinong lutia kila pet bat alam lang yu konsai sha jangai ba kumta onda kinong snang kiwan ban kren yu konsai way to men wan hachan jong u ubat ka kti la jong haterpeng u konsai baru om konsai ila ap ya phi hendrai ka jingpang baban ni kamet jong I kamla su ban ya le bat ila khlat no manem step kumta o konsai o khamlat kran bat ulet mare odwot siyeng jong ila barhangta uyo I kamet jong ila kadur jong I kababrio ba long kumbai la sok ki ummat bajau lagi khmat jong I kidangsa bat hajan bathia ma I don kaja bala song hasla o konsai ula smutu bai ila smutu ba ula janwan takadau isong kanya kaja handai ila khlat no suawan wan ukonsai hakta ka por ukonsai uyam pangnot bar usong hajan jong I ukonsai upasya wa skor ila uang ngalawan pai te ba ien bele phim up yang stang kat tu kat ne por ma benga ba ien ngala perslam pelan banwan pai ukonsai upang no sem ba hakata kasni kumta ukonsai uklam song lok su usong no morway hangta snong hi man kasngi andala jan miat ulai akta hajaka bakia somkai usong artali kaja kawai kasong ubam hi hangta jaka bat kawai kasong ui angta hajanwa labantai ila kikna kia jan ni ju ba bot konsai bat rusu batai sepang gajing iet kaba koridor kumta andau konsai ula yam kinong song snong kitap yu hangta hajan rutwa dia perlok syabangnya penkot yakane ka khana kwa banong e pisia pipe yakane story pikan mau ni am e ibria wo pien na du men siam pidu noi I tang steng por ibria wo pilarai mun song bansa bat I waro sting em manobala jau umat sa komen ma populi lot ki komen jong pisia baro ibe pa iwe ma kanya ka story kamdai tangga khana sepang gajing smosi kanya ka dai kajing pen kan mau yangi baka jing it besya kadon kabor kabkhlan ba ila ap yu konsai hadu ba idu no jala ka jing em amdai namar ba itrat handrai namar ba inget hakit jing kular pat ka jing ian besya abang ipet ya ka persai menta iet kayat step ba ki brio ki kendu menta ki iet menta handai la sai kila man klet no I umdai ba kajing ien kamdan handai bun sian kajing smutu pat kajing bamburam mar kaliang kimdan kajing iet besya kamdai tang kajing smuba kadai ru kajing up kajing mam kajing yarap bar kajing buram iwe lada pidan kajing em jong pi ya ubriu ne kabriu basmutu I pi baburam ya pi bat bakloi banyeng rengkan bat pi hakipor ba pidon na kijing ia to sa sumar ba sayada ba ya kata kijing ia jumpi ma nama kania persai ka ba menta umdan su ki brio ki ba ia jahong nada pio kum kata kijing buram ya kata kijing ia nama kania persai ba menta umdan su ki brio ki ba ia jahong sisor sidar nada pio am kata jing ien pidai ka brio ni ubrio bahabok tam do sumar bah
ya kata ka jing iet ma pat ki bom pat sham ya ka jing iet ka ba kong kuta tolong ki pajai jai pat umdai bunduk jing kan man nama la koi ka sni pin sa yo ka briu na ubriu badai hok na man ta jong pi un sawan ra ne in sawan ra ka jing kamen ka jing em jong pi ada ka ni ka story ka kata ai ka man siam jong pi sa tho comments ke ai ka ba pi kwa ban tho ma na puli lo I comments jong pi balada pis ngutna ikini chat khana ta sa share ka ni ka video pat ki parlok jong pi ania ba ye jong pi ma te ai ko ble shi bon ni pse baro office nap ka ni ka story adu bakut ma sumar bai le jong ba ye le jong ru nang yo comment bakut bakya ma bye bye ko ble shi bon